Wa ni se baj ble li skur ra. Ble se jaj ble long skur ra. Long se cheng long skur ra. Oh. Long tang ka da wa dei ka se cheng li skur ra. Oh. Ka khlung ina da ya wat wa li se cheng tang ka cheng nang sai ru ong wa dei ka dei se cheng. Ina eh sai dei ka mei sai dei kpa tma. Khra li skur ka khlung ani. Chitu. Khublei phi paralok baroh, te mynta dei ne sia mo i ki star ba chitu li skur mynta. Dei ne sia chitu li skur be. Hato i sok tiang, miak tiang no. Miwan Sius. Jai. Sting. Ta, shnong. Blang. Ni wei pat. Ban Jabor. Jai. Sting. Ta. Wan tu wei pat. Wan mong ei. Mara ban ei. Mara wan man ei. Ta mara ban. Wan ei, wan mong. Ah, ka chitu mia, chitu. Are chitu li skur ni. Mia. Sa klas ye. Klas 8. Klas 8. Mia de shet la he, la san da la ye la start mon kwah long ye. Hai stem. Man, nunyak kali. Kwah long nunyak kali. Oh. Kata tong shu nyak kali ta no kames mom di skur kata. Kam beit srei. No kam beit. Nang kali ya kwah nyak. Kat kali ni. Yeah, boy. Ah, kat kali. Ta. Mia pat. Mia kwah long ya de shet la he la san. Nga kwah long sipai. Long sipai. Kata haba kwah long sipai kata. Hap li skur bha em? Hap li kot bha em? Ndera tang pli kot ruh. Te mynta ba song ong ba ya ba. Ba chitu li skur. Ha? Ba kwah ba long sipai ta dei pli kot bha, khai ba thied stiap, mara stiap, exercise bha. Te khnang ba de shet la he la san ruh. Biang ka miet ka phan. Dei ne em? Dei. Lam tama. Sila tu sngai le ma. Ah. Okay. Nuwei, nuwei pa ïa ka le ktiar, mia ktiar kumno? Richmond. Kumno ong bha? Richmond. Richmond. Jai. Shooting. Jai shooting. Te mia shong klas ïam ta? Class 5. Class 5. Te mia kwah ban long ïa de shet la he la san. Long kwah long ïa, kwah long nonghikai, kwah long babu ne kwah long ïa, kwah long na amasain li. Nongrei masai ni. Long kwah nongrei masai. Oh. La breng. Ta. Kata haba kwah ma ban long khynnah masai ta ka mut nai li skur eh. Li skur na la biang hi me. Oh.